Kane u don uwei u rangbah uba nga nang mut u dei u riewdon burom, uba la ju don ha ki kam synshar khadar. Oh, u la pyrthen ïa ki MDC bad ïa ka EC jong ngi hapoh District Council. Wat leh politics ïa ka riti. Oh, sngew shyrkhei, sngew mih ñiang khriat. Sngew ban phet ïam rem noh shi. Bad haba nga peit ïa uto u rangbah, nga i u ju don bynta bha ha ki meeting jong ka NPP, ngam tip u dei uwei hapoh ka NPP. Te lada ka long kumta, ka paw ba ka NPP mynta ka leh politics lyngba ki kam hima ban leit kyrkhat hapoh District Council. Ba synshar ka Voice of the People Party. Hynrei ngan ïathuh shai hangne. Ko rangbah ba don burom, u Ardent u dei u Khasi, u tip ïa ka riti, ka dustur, ka tynrai jong